kini kita kali kita yalai setai ban support lani ban aiman sem ni kong bindas. Oh, tak. Ini dan ni mah. Kini ru ki dang yang ni. Ngirang ya upper lock. Mah. Tak kita stage Pak Mahendra atau Kiniru. Wah. Lagi gimana? Itu serkar bahkan aino gajing ya keren ya pun baik bagi kaum dinas kayak. Con ấy bạc cái bạc quạ mình lấy mo.
Chong Boy keren ni lo. Lai ane lo kai kilo. Na benta ka long kemi, long chlong lok thawi. Kaba sacrifice lane kaba. IT yala de na benta ka jap ka im chong im pai pa. Ka thanyi ro boy kum chu kham tam ka thanyum dan. Kai kilo. Ngap kendet. Swabalai hakmat haprang ya kene kajing ya keren kabakanak so nakot ya i masar strelem kamlek be inbo kajing duwai haprang jongi lomba jongana por tau nya pendeblang di duai le pai dem ne kepada ngui me ha kene por na ke benta kene ke wei kajing semu jongi kumpi kon jodi ki jong me na ke than kum den ablai i don ha kene jaga ha ke bakawe na ke long kmi jong ka dong ka than ka jongi kawan ban IT la ka jong ka jing na benta ka hok jongi ki pat nong song snong jong ka tik than ngai ngu me ablai ba me la pen mi ya ka kum gane ka sakri ka banut ban len la na ka benta ka hok jong ka long briu man briu isle ablai ban ai kai ka met ka besat ka baklai bakanang yo bor ablai bat bakanang la ru ban teng ya kini ki kam ki ba ka tmu isle ro yangi baro ablai yo bangin ai ya ki jing kursan na ka benta ka jong ka tenang bakini baro kijing tumu kijing ka kilong ki bajok bat ke bangila ru ablai na sebentar ban yo ila kijong ka hop ka jongi priang ni kijing duai kijong ni ablai na bangilong tang kinong pom baktem jisu ni pan amen kisha hadu kata ya ki parlok sembalang ki bawan na sajanai ki parlok sembalang ki badana po suru jongi tengin pelong jar-jar ya lade bat ngin ruai ya kijing Ruai ini jong kari boy jongi, riboy ritem, kori jonga, biangon? I presiden jongi in saya lah mereka. Nadu naum yang wasyati salamari syake nama yang magno syasimi syamau dem syasemni riboy ritem kari jongi lum lang ki kun jong pa deli yang ngagawi ka kenten ngin kiu ke dan lukam syane di usnok kasnok try kabali na po tanyong den bat namta ki kon gikti namta ki para jong pi wan shong bat sya tangan hang ne ngin dang liang samla jong KSU ngin yai don nando kapasang hadu ka bakut ko jong pi bat ngi scam bo une usurok unyai urlong lemba ka jian ti lam nanti jong pi tangine ki ten kublai shibon ublai kurku lagi boro yo pat ya gamet ka bakam sat ham klai Germen scam boblay unyai don rungkat lembat ki kong bindas im bapit im slam na ka benta ka ribat ka jat penriu ka dong ka kathan den jungi barok ka we kata ka dei ka jing terpat wit jungi sau blay bo undon rungkat lembat ki ha ka panungkong ka poin ka pangadon ban keren hane ka long na ka benta ka usurok unden na ka benta ka serkar ka bamudrok mak ka poin ka baar ngan keren sa phang USP bo wan ban penwit ha ka por sitang mit sitang sinya